Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar, TSS Road, Shillong, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Na ka liang jong nga kum ka nongtrei, kum ka longkmie, kaba nga la ïohi ïa ki jingeh, ki jingkhia kiba bun na ka bynta ka Mawhati constituency. Bad kumjuh ruh na ka bynta ka them Ri Bhoi hi baroh kawei. Nga sngewkmen bad nga ai khublei kyrpang ïa i Chief Minister ba don burom jong ngi, i Conrad Kongkal Sangma, ïa kaba i la kloi ïa ka ban pynsngew ïa ka jingthrang bad ka jingkwah ka jong ngi na ka liang jong ka Mawhati constituency, ïa kaba i la shim bad pdiang ïa kaei ka jingkwah ka jong ngi, ïa kaba i Bah Dasakhiat Bha Lamare, iba la trei mynta kum u MLA ar snem tam ei ei, u la bat kum u MLA. Hynrei sngewkmen ban ong ha kane ka sngi kaba mynta ba ngi la tip ba u la ïoh ban bat ïa ka kam kum u minister ha kaba ïadei bad ki kam pynroi na ka bynta ka them Ri Bhoi ka jong ngi. Bad kumjuh ruh na ha kaba ïadei bad ka MDC ngi don, na ka liang jong nga nga don ha ka Umroi constituency. Te nga buh lang ka jingkyrpad bad ka jingai khublei ïa baroh ba ngin don kata ka mynsiem jong ka jingsngew la kloi ban pdiang burom ïa i Sir Dasakhiat Bha Lamare kum uwei u nongïalam na ka bynta ka them bad ka dong Ri Bhoi ka jong ngi. Bad ngi dap da ka jingsngewkmen ba kum u minister un peit ïa ka khia ka shon, ïa ki jingeh ki jingjynjar, namar kumba phi tip ba ka them Ri Bhoi ka dang don shibun ki jingduna. Phin peit na ka Umling block, phin peit ïa ka Jirang block, phin peit ïa ka Mawhati block, ngi i shibun kiei kiei ki jingduna bad ki jingeh kiba bun. Hynrei ngi mynta ngi dap da ka jingsngewkmen bad nga da kyrpad ruh ïa i Bah Dasakhiat Bha Lamare, uba long kum u MLA jong ka Mawhati constituency, in sngew la kloi bad in shim ïa ka kam ban shim ïa ka jingkitkhlieh ha lade, ban trei shitom ïa ka bha ka miat kum u minister uba dei peit na ka bynta ki jingeh kiba bun, khamtam ïa ka Mawhati ka jong ngi bad baroh ïa ki block kiba dang shem ïa ki jingeh. Te ha kane ka por ngi nga pdiang sngewbha bad nga ai khublei ïa phi Sir Dasakhiat Bha Lamare, ba naduh mynta ka sngi ki jingkyrmen bad ki jingkmen bad ki jingkyrkhu lyngba ki kti kiba phi la trei shitom ha kine ki ar snem tam, U Blei un nang ïai pyrto ïa ki jingtrei shitom jong phi ba phi la kiew kyrdan ban shim bad bat kum uwei u minister na ka dong Ri Bhoi ka jong ngi. Nga ïohi shisha ba kat haduh mynta, ha ka kynti kaba mynta, na ka liang jong ka dong Ri Bhoi jong ngi ngim don minister. Nga da sngew sarong bad nga da sngewkmen eh, namar nga tip bad haba ngi trei ïa ki kam kiba bun na ka bynta ki longkmie bad bun ki rukom kiba ngi ïakynduh, ngi shem shibun ki jingeh. Te dei ha ka kum kane ka por nga pdiang sngewbha ban ai khublei ïa phi Sir, ïa kaba phin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Te kumjuh ruh nga ai khublei ïa baroh na ka liang jong ka sorkar ïa kaba ki la kloi ban pynsngew ïa ka jingkwah ka jong ngi na ka them Ri Bhoi bad khamtam eh na ka dong jong ka Mawhati constituency. Tang da kine ki kyntien kiba khyndiat, khublei shibun.